Kumno long poisor teng teng? Ato poisor teng teng. Teng teng poisor. Teng teng. Haduh ngi poisor shi sien ba nyngkong duh. Kumno long duh poi TV sien ba nyngkong? Mar shi pynjah burom re se. Dam sab. To ma pha kyrteng ni di tu berarti. Tibetan, jingbam Tibetan ngi don hangne. Jingbam Tibet. Bani tingma bun with butter. Pang hau ni. Te uni em da bam bad utu u chicken shaptak ne chicken iu. Ngi ïa wan bam jingbam Tibet hangne, ine dei para jong nga ba bud ïa nga. Te dei ba khadduh. Ba dang shu pass matric. Chicken shaptak. Ma tu chicken no? Ai ni pyn-i nga ngi ïa wan shopping ngi la dep peit. Kita ki jingthied jong kita. Pass matric ta i. Jan hong. Mynchwa nang cha ong khynnah under matric, mynta de mariot la ong khynnah under matric. Under matric. Tang ba dang dei minor. Wat de phi da u Tibet, jingbam Tibet ba kham pher. Sonam Restaurant. Restaurant ka la, ka Sonam ka la lait na jail ka la wan buh restaurant hangne. Ka la ïoh bail. Ka la lait bail. Ngi don mynta hapoh Sonam Restaurant, ngi ïa mad jingbam Tibet. Tapi da pynngeit peit. Sonam Restaurant. Ni laughing, kyrteng laughing. Pang hai bu veg spring roll ma. Em pam kham pher phi pam de pan de kini ki Tibet jingbam. Pan pan ko chicken ke. Pan laughing dry way. Pan kini em wi bat tu chicken shaptak kong. Kong. Phi dang don, phi don tu chicken shaptak ni chicken don. Pan dang tu ma. Tama nga te? Mat lok te. Pan la pan ba kham pher sto mai. Tu phi se ba pher. Kong. Ha yo, ba bhin ro se. Kong. Kong chicken shaptak. Hana tu eh. Dang em pat dep ra ngi pat dep. To kitu ki bang ong phi mynne, nangta pyni lang ïa ngi kiba kham pher te ba ngi kham. Ong batai batai sha. Phi don tang shi jait, don spicy ne without spice ne. Ka dei spicy. Spicy bad. Pyn-ai shi jaka. Pyn-ai une tingmo bun steam shi jaka. Bad tingmo bun with butter. Wei. Tang laughing dry. Wei. Ta pynpeit sha ma phi ba kham pher nangne ba ngi ïoh nangne na Sonam Restaurant. Ba kham pher. La ban shu pad thai. Pad thai? Noodles. Noodles. Ynda dei pumpa noodles. Ai noodles ïa phi mo ni pad thai mo, pad thai ni. Ai, pad thai. Tang ba ai tu chicken, mana mai tu pork mo. Chicken. Spicy. Chicken. Nangta. Pan tei momo. Momo apa? Veg. Inu? Veg chicken. Udah ini. Ini ulah chow. Oh, itu lah dan tu pan dua compare dan. Pem pan momo. Chicken. No, ta momo. Chicken momo ïoh pha polo. Try ini masak. Spicy momo, Mexican, chili momos. Mana dong ni? Mexican. Sat do. Sat, sat. Um dei re bam sat. Cheese. Bam sat. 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 Sat mana mana? Ka soup. Soup ni dan thukpa. Una. Chicken thukpa. Una, una thukpa. Pan la kan ni chicken thukpa. Ïa lang bad noodles. Oh, tang tha ka dang. Aku tu chicken mai tu. Kecil man. La bun ku pula nai nai soup. Da ïoh soup suda. Ah, chicken sini tu momo. Phin bam pad thai. Utu soup suda ke. Eh, la bam bun du tu la bam momo. La biang. Sma tu. Chimat ba kham pher ong. Kaba long soup suda tu mdang mo. Oh, tu, tu. Okay, ni di. Eh, tong, di na da coffee nga. Ai da coffee phi kong. Mo. Coffee sa pan chibit am. Oh, long hadien kan. Milk tea nga. Don em ki juice ka dei ko di juice ka ni machine. Kiba kham pher. Nga milk tea na, coffee, juice. Juice, nga coffee. Eh? Nga dei ka ayu beit mo. Tea, milk tea tu without sugar. Tea. Ïa nga with sugar. Without sugar. Oh, ta ai sa juice ayu, no juice. Ano? What eh? Eh, tang cold. Oh, soda, lemon, soft drink, soda. Esta milkshake. Lemon soda tu. Oh, pan tu soda. Dang itu di nasi dia. Te tang milkshake dia. Pan ada tu ka lemon, lemon water, ha? Soda, soda. Soda. Sweet and sweetness, salty mo. Soda. Soda at least salty. Coffee kawei, ar tylli milk tea, nangta kawei laughing, ar tylli lemon soda. Nangta chicken chapta, tikmu, shi plate, uwei butter, uwei plain, chicken pathai. Sonam, Sonam. So bang hata kyrteng Sonam. Ha, ïa du? Wow. Chambar he, chambar he. Eko. Ong tang itu ki ba buh lyrics ha. Itu bro itu boy. Te tang buh itu short video ïa ba chim lagi, ïa lagi music jong kiwei. La chambar, la chambar ka. Laughing. Ini udah laughing. Laughing. Chicken tukpa. Chapta. Chicken tukpa. Om na se? Chapta. Oh, chapta ni. Tingmo wan. Tingmo. Ngau kan mau kyrteng to ong padu ïa kyrteng ni. Tingmo. Ni tingmo. Ni tingmo. Ni chicken. Laptak. Chapta. Chapta. Laughing. Ni teng elang ban mimi shipok. Laughing. Aduh, sin menengkong ïa bam gini gini bam. Long long. Uni tu long kum starter. Starter. Udah na ïa shipok. Jam ha tong. Tadu mat ha khyndiat tu. Bam lah. La shun bam ka tu, ka tu ba pan sa momo. Abiang kan. Pat la bam la. Ïa tu. Pathai, pathau. Pathai. Pathai, ïa di, ïa di. Long kum u Mexican chow de. Pathai. Oh, kan ma. Pathai, laughing. Tingmo ban, chicken chapta. Tadu apa kenal, kenal apa? Laughing. Laughing ka? Laughing chicken chapta. Bon. Tingmo bon. Bon. Tingmo bon. Ni? Pad Thai. Pad Thai, pad. Kynmaw pad Thai. Ta phi kynmaw ne em ta? Haba de. Chicken ni? Chapta. Tingmo bon. Tingmo. Tingmo. Tingmo bon. Tingmo bon. Apa cuan bam bas te? Cuan bam bas te bi. Nang ïa ong ba order ïa Sobin. So. Tang ni he. Soup. Oh, ïa, mana? Tu soup, mana wei tu soup? Pan mana soup? Pan pada mana soup? Ïa di, ïa di. Ta duai. Panggil tu soda. Bang ni. Kan wei phi coffee ati. Salty soda. Bang? Bang? Soda tu tu. Ini game million enam lang. Harus salty. Ha? Ni, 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 ni. Ni bang, ni saya sim. Pandi salty. Uni mar um son ka kwa. Ni tu. Ni ste ba pynbang. Ni um tu ni bang ni. Betul lah um wa. Pertama ni butter without butter. Kini bang bam bon. Ani bam lang ani. Bam lang bon. Di shortage ko. Ta ban khat phai ring mani. Bam lang bon. Te duh ba mat tu bon ma ang. Kwah butter mo without butter duh. Without. Te duh ba mat tu bon. To kani te bam ka la chemut gitu. Itu se dip ni dip itu ban. To phawen ma. Jem mate. Hap dip hap ni ka yu. Bam ka dok. Wow. Mar bang dok. Wow. Bam da kti ngat eh. Ini dah sir ni. Phara ong punchat. Taste, taste phara ong. Kpa mo ya? Chicken saptak. Oh, cik. Bam ni. Ini kan. Ini kan. Ini. Ini. Arta no ayu. Beras tu ni. Ka por ni ani. Soda apa judi kan sin. Lime soda ni. Ini soda ni. Pad Thai. Plastic ba la ong safe earth. Gari mare jing mare kyrteng la jingman mudu. Te shim mat. Ki bang phi? Ka juh ïong. Soda ka soda ba la kham dap. Dap bun dei. Jong jal ni la ka dum. So kumno ba dei tu soda. Kham jong ni. Nang ba dei. Jong so. Haba pan itang wei mo ne mo. Pan kopi. Bawar bang du, katno rate du? Out of 10. Out of 10 katno du? 8.5. 8.5 apa? 9. 9? Ya. Nga 8. Wan no. Ni ïa wan peit jaiñ second hand shane. Du. Auto ki change ban ni du tu. Ama la tip ne. Ki change. Ni dei. To ka tu ka tang de. Ani bang. Aduh. Good quality, ai good quality. इसमें मोटा वाला क्वालिटी है। Dei bha ka tu. Ani tu te. सब एलआर। Ang ka dur mala. और फैलाते जाके देखते हैं। So kot jrong jrong. Ini man pa. Nat ba blue. Kena dei. Kena dei. Te lam lagi ni, ste lagi ni. Aduh. Tu, oh ni ni tu lavender. Sana kulai hu du jite. Tu lagi glass tu mula mula full de mai mado. Gani du ni. Oh, tu rasa. Oh, te buat tu ta. Ka gani te benang buat je hiwa. Tama gani gani ste te buat. Tu lavender. Oh, gani du ni ni ni. Wow. Oh, du, ni du, ni du. Ni du, ni du. Du, mane? Oh, tu rasa du. Oh, san la tu. San gani ste. Tu gani dia tak lo, sam stok lo. Ta se chimang tu rasa. Gani le ro semat, semat gani. Nang hi ba sei, pa sei ta. Oh, terang. Gani. Mak gani, gani sam stok, san tu ro. Oh, sai gani ta, dia. Laman. Kun ha rong ro. Skhem. Te, te. Taman skhem te. Ani se bo ong apa da wan ma, wan ma ani tat tat. Ïoh ni tiar ni ba form tiar muja ni juki ni. Ma bin nak em du. Du tiffin. La tiffin ma. Tiffin eh. Aha. Gani. Tiffin berak sih. Gani ma dei pula tiffin. Oh, ni. Pynthut tiar ïa para ba i leit skul, ba long skul sha sor. Tu kan tiffin dia. Ni? An bu ba khlit ni le. Kene? Peit sha kolam dah. Kene. Kene, kene. Shim kene. Oh, la rit eh phi kene. Dap jar kene. Tiffin lagi ni. Edu kham ra khlaiñ ko mum cha. Peit ïa tiffin le. On ma jing tiffin du. Aman ne jing khluit ma. Ra la tiffin bag mar thep apply. Thep te chong ning. Gani tiffin? Ani tang tiffin tang spa ïa. Kata ni try tiffin ni. Hei, mar tiffin ni. Tas te chim pa goi. Bha bha kine. Chim. Dud di doni te. Ambil dud. Di kum semen dam ai tu lok. Kecup. Kecup. Kecup kam na. nap nap ni. Khap nap nap ni. Ta jingim khap nap nap tablet pa mo tu. Na la ni mo ta da bare te. Dam ta bun tu te ewa. Long ha ïing ho na ewa bare. Ewa ban. Nga da tiffin ni. Ini kan dua. Tupperware to. Chim uni. Bad wei tiffin step ha u song cha, thep tu. Thep tu wei tiffin ni te mar jeko. Chim bang ini tiffin. Ma heh plat tu. Tas te. Na chim nang tiffin ne ra. Steel mai do tu, on ben. Eh, Barbie. Eh, Barbie le ta. Ta heh to tiffin dam na ste ba chim ba tu ba an. Ta, thep tiffin bilar um le biang ta. Chip lip di. Tha pu lait dur tu. Oh, best bha, dang best ka steel ma. Nang plate itu. Plate, oh, plate itu. Plate itu. Kam na leh ba plate ni. Nang plate ni. Nang ni plate kan. Itu kita. Kena lau ni pa kit sendon, kit sendon har dang. Te kit man ma man nga. Ta phan. Tang la thep ko lai tana te do. Oh, itu na. Yang. Tu, nanta.